Ba mynta pait ngini khynnah ba six pack ka don. Ka biang tu. Ka biang. Pait. Nga phylla ba ka don six pack. Da kynthei kane, kynthei. Kynthei shynrang kynthei ka don six pack. Ta da biang. We are le so san ru hynñiew phra khyndai shiphew khat. Ta da biang tu. Khat. Pyneh, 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 pyneh. Da hiar khyndaw. San, ru, hynñiew, phra, khyndai, shiphew. Nga ruh nga i phylla bha ïa kane ka khynnah ba ka mih six pack bad ka lah ban push up. Namar ka long kaba kynthei, tang dei ka shynrang, hynrei shaei ka train, ngam tip shaei ka training.